Kublaya pigi pulau ki parajor barok ki baju sengut tenan basngap ya ki video ha kane ka channel. Te perlok ha kane ke video mentah tu na page ya ke jing tedoka. Na gam ta ke ji kop khai doka ka ban salong ha kane ka khat lai tarik ne khat ar jar san ha harum dam sai. Ha ka baka price ke ben kong ka dei sanlak ka ar ka dei silak bat hadu ba khat sauru unang yo ha kerdan ke ba silak ha ka dor jeng ba tiket ke ba dei tang syajar tengka shirwing away kwai. Kat baka price ke ben kong jong kalau kidro kan ai de Starboss lane de ke Bolero pick up lane de ke bisa ke ba pralak tengka. Kumta haka price ke ben kong jong kalau kidro pila banjit hadu light liki option pila ban sim de ke Starboss pila ban sim de ke Bolero pick up lane pila ban sim da ke bisa ke ba pralak tengka. Tim ta kat ba pidang pej ya ke jing tedoka ka badai ha kane ke jaka nganang puleno ya kane ke notis na du ke bastang ka Jacob khwai do khai ka ba penyaj da ka seng samlash nong bat ka ji trelang bat ka sendrop lang fishing group ka jaka ka dai harum dam sach bat ka tarik ka dai ka khat lai tarik prep khat ar hajar phusan kapor khwai kandai steng men step bat kan kut hakapor lai baji janmit kador jeng bai tiket kadai 1000 tengka shirwing way khwai kad ba kajing ai sungpha lane ki price ha kate ka sngipat kilong ga bai tenat bha namar ka baning kong kadai sanlak ka ba ar kadai arlak nang tana du balai hadu ba khatsau unayo silak marwai kumta ka kerdan jong kalak hangne kadon hadu khatsau teli nang tau bakat san unyo lai peu hajar ki kon solution price ki don hadu ar peu teli ki banang yo hakador ka lai hajar marway nang ta ka ba itana tishu hakate ka sngi hakane khat lai tarik ha harum dam sai kade ka jingdon sa ka lokidro hakaba ka price ka ban kong philaban jit hadu lai teli ki option pila ban sim da ka Starboss pila ban sim da ka Bolero pick up lane pila ban sim da ka pisa ka ba pralak tengka kane ka dei tang ha ka price ka ban kong pila ban jit hadu lai telik option ka price ka ba ar ka dei silak san hajar ka balai ka dei silak ka ba saw ka dei san hajar bat ka ba san ka dei shipau hajar ka dor jong ka bai tiket lokidro ka dei tang lai spa tengka ka wei ka tiket bat san spa tengka penyo ar telik tiket yak tiket lokidro pelaban yo tang hak tai hi kasngi na dumen step hadu ka por short pelekai ya kalau kidro na lor kido karim la de ban tedo khatmai khat ar kuntal haka saw tarik prem khat ar arajar pesan haka por min step haka ba pin sapejru haba kut jongane ke video ya ka jing the dokha en am shim jing theo ya ka sal barkap ne ka kha hekli en am sha ban psa jing bam kat bom padai ka por khwai bat an am sha ban khwai kat bom padai ka por khwai nang ta en di tiket bat bu jaka ka khat ar tarik na khat ar hajar pusan da utem puristikar haka por khat ar baje minsngi bat utem puristikar untrikam tang po gasikenta ti sakan mau baka por bu jaka en ai da utem puristikar ka khat ar tarik haka por khat ar baje minsngi chi sen madap ki price kerwon kemdon hokshu bandang ujor hak te kasngi tenak banta ka jing tip ke ba khamnia pilar ban phun ha kini kinbar ki badon ha kane ka notice nang ta shwa bandrung ha ka parking kan don ru ka checking da ka jing trelang bat ki BDP jong kasnong nang ta tang gitu ki badon tiket khwai bat gitu ki batrua khwai lane ki batrua lo kidro na kam ta jing don kam jong kirwon kila bandon lane ki bandrung hapo jong kapung tane kane kade na kam ta jing bha jong pi plok rawon baro khnang ba sha shu ye ki pajba babun balang banya rung thnyen hapo jong kapung ka jaka khok khwai te pelong try flashai halor kan ke Jacob khwai do kha ka ban salong ha kan ke khat lai tarik dep khat ar hajar san ha harum dam sach te mentah sapej no ya ke jing te do kha ka badai ha ke ke jaka kublai shibon pung ka ba ar ka pung he jang pung ba ar yang ka pung he
Kapung ke benengkong. Kapung ke benengkong. Like. Kapung pesan? Ya. Kapung pesan. Tom mentangin tep oh kene kapung ke pesan. Tep. Tep kiro ini. Kim pitu sih. Pung bat bandriu. Ajan. Kapung ke baar biang kapung he. Ini lo kan dah selai. Sangat ni kapung pesan biang. Kanero nanta kapung ke pesan. Kapung he mo. Kapung ke baar. No. No.